Hello guys, welcome back to our channel. Mynta ka sngi ngi don hangne hapoh Nongjrong. Peit kai kine ki lyoh, peit kito. Bad ki para ngi wan naduh napoh Bhoirymbong, te sharum Bhoirymbong. Wan peit lyoh sha dei sha Nongjrong. Ngi wan da ka dumper. Kumba 20 ngi don. Shynrang marshiteng shynrang baktei. Te ka kine lyoh ngan peit shane. Mynta ka sngi ka flop namar u lyoh ym don bha, ka sngi ka mih slem. Sa peit kine video jong nga ni phi. Sa share, like bad subscribe mo paralok ïa kane ka video jong nga. Peit ki video bun ha mynta ka sngi peit. Te te ki video peit, te te. To ki video peit. To to to. Sha dei te sharum ki don. Kai ti tang Shillong wan sha kai ki family la jong. Ïoh. La ïa pyngngad teng teng shane sha shnong Riwa ïa ni, Nongjrong dei ki Riwa, dei ki en ne nong ki Riwa peit. Peit ka view te ka bang hi mala. Ni kita para jong nga shane te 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 ki lei wan. Oh, mana khlieh eh? Mana ni yang kali yang sudah. On the way to Nongjrong. Da ka trok. Woo. Na poi hadang mata di sini. Just wait and see. Explore the world. Explore the world. Sadian di bun. Don ta khmat khyndiat khyndiat. Mynta ki don sha Smit. Kane dei ka sawlat Smit. To. Peit ki decorate Christmas kato kato. Ki leit Nongjrong da kane. Nongjrong. Peit. Te sia ki. Peit. Yo, yo, yo. Peit ki nong fish strong, peit. Peit. Peit, thi lo dah. Bang, bang. Bang. La ïa thi. Oh, thi, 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 thi. Tang ngi lei mih na Smit. Ngi lei ïa start ka journey, lei sha Nongjrong. Te. On the way. Peit, on the way. To Nongjrong. Ni solat tu. To pynap ni ya. Ki ban ïa leit tang peit oh. Ngi pok Nongjrong ngi pon. Peit to. Ki nang peit oh. Ap, shipang. Bit me ta sta ke shipang ap. Wow, nice. Wow, nice. Portrait awas betul. Baik, tinggi pun nak pin oh. Nang pus don baik. Photographer. Guy, director. Yang bung ke sundur kenai, clear mas. Asne bu sundur kenai, bu sundur video bu. Kameraman. Kameraman. Baik. Portrait na. Baik. Ai, kena pin oh, alo oh, buat jeri tu khat sana lah. Video tu nang nang lai ni. Ha. Laring dah, laring, laring. Ni video rekam kong. Ni, ni bung. Ni bung. Lip me beli apa? Lip beli apa? Nyan nyan nai. Baik me baik. Tu. Hello malik, lo mi bhar pai. Ni lo pai le pai. Ti sa lum pang terang. Nyantum don kamera na po ingit chniang. Nai. Phai nai. Nai ra. Na. Oli super ko chrang na na pang tan. Na pang tan. Na pang tan. Bro, peit ka bro. Tubun ta ka bro. Yang peng wan mo. Na ta. Wan mung. Oh ya bat na tersiang mo. Oh yang kene. Ko da ko na. Pesa nai. Pesta. Pesta. Zing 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 zing. Ring na. Lagi. Lagi le. Lah. Buat buat. Nak kan le. Election ya. Ya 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 ya. Le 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 le. Le. Buat. Lah lah biang lah. Tang ka daw jong u lyoh. Naduh da phai wan na ka trok. Da dumper ma khnang. Ka view ka kham heh. Te. Wow, nice. Shot ring still. Expect. Oh. Tang da u lyoh. Wan biang khnang naduh na phai. Da i dumper. Wow. Palat. Chalo, chalo, chalo. Ya. Hap. Kumno, sbang hai ta ka wan peit lyoh shnai. Sbang hai. Sbang hai. Ta. Kisi la kamera machak. इतना population तो मैं क्या बोलूं? Me la ïong da sngai ïoh lyoh. No, sbang hai wan ta peit lyoh. Sbang hai. Photographer, sbang hai peit lyoh da sngai. Huk, te peit lyoh shu ki. Model of the day. No, sbang hai. Model of the day. Kano sbang hai. Model of the day. Ni ki model jong ngi beit. Ha ka thah ka kjam. Peit, kane ngi wan peit, ki mo peit. Chrum chram to student. Ni ki bahaïing suda beit. Family la jong beit. Chan, chan. Peit tes na, peit tes na, peit tes na. Kham, kham set, kham, kham. To le ap bat to, bat to kamera. Peit kamera, peit kamera. Ïam nai ka rapat gitu. Kham sha side, kham sha side, kham sha side. Oh, oh. Oh, tu gini. Aku wis nai. Peit, peit, peit. Hai, hai, hai. Oh, oh, oh. Bat, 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 bat. Toh, photographer. Wait. 0.5, 0.5. Peit, bilang mas nai. Mas nai lengoh, kenapa lengoh? Photographer. Kham. U la jan phet. Bun tang briew. Di model ma pna. Katu model na ba shon na. Katu ka model mrat ïa katu. Akane, akane. Akane, welcome to my vlog. Welcome back to my channel. Welcome back to my channel. Today is day one of my vlog. Oh, ni lo style ding pun pak style bet. To, ai chkren ta sngi wan, wan chong long kumno. Ai chkren. Oh, nang Manchang. Ayo ya ka. Ayo. Mynta nga la ïoh ïa kane ka Samsung S25 Pro Max Ultra. Kaba la dep launch, dang mynta sdang. Eh, kren ba dang mong. Siap, siap, siap. Te, ba dang, te kumno ha, shi kti ka ktien, ha ka bai de kane ka jingïaid lynti phi ha kane ka. Shi kti ka ktien. Shi kti ka ktien. Katkum ka jingshem jong nga hangne ka long ba ka struggle jong ngi bad ka struggle bad ka outcome kaba ngi ïoh kam ïa match. Ka phone. Hynrei la lem ka jingïoh jong nga bad ki long khynnah hangne ki long kiba an. Bun ki bym, ki tip kiba la tap lyoh ïa ka jabieng. Ka nga tharai lyoh la. Ka peit lyoh, peit kylla lyoh bro. Hangne ka la long noh. Ngin peit lyoh, ngin peit briew. La tap. La tap da u briew lyoh, ym dei ba tap lyoh ïa u briew. Ta. Na kata kata. Mar syn wan la siaw, mar syn poi hangne ka phone ka la ïa ka dang. Bad ka kpoh ka la ïa thylli. Ha ka dei tha. Ha ka bang. Na kata kata. Na kata kata. Baru baru. Ang ini jaka. Sngewbha ïa share, like bad subscribe ko paralok. Ko peit kane ka video. Bye. Bye bye. Kynduh ha kawei ka video. Are, salah sikit. Dah.